Cumudul dah ke selam. Kan long kemno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon pak cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo sasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Meghalaya State Skills Development Society ha ka arpunriu tarik urampang arjar punriu kala pelong ya ka recruitment drive ha Nongstoin West Khasi Hills District ka bapli linti kisamla ha ka watkam watjam ha ki jatkam bapher ya kaniga recruitment drive la pelong ha Don Bosco Tech Nongstoin ha ka bala donlang rookie officer naka MSSDS naka tanat labor naka employment exchange but ha kaniga si la sakiru ya shibun ba kisamla watkam ki bala wan banishe mentah ha kaniga program Skill Development Officer ka MSSDS West Khasi Hills uba khampin janai kharmaulong haba kren bat kilat patai kubor ulaong baka jingtmu jong kaniga program kalong ban plilat ya kisamla ki bawat kam wat jam bat ki jakatrei omdei e tang hapo kari India henrei ki donru ki jingpun rungkam shabar jong kari India di Meghalaya juga Meghalaya State Skill Development Society ni su bhavan patip si paro ki paralog juga tong kathan juga West Khasi Hills wangidan mentai kan ka recruitment drive ka bagi pelong mentasi hani Don Bosco Tech Nongstoin bala syair kum juga bagi sabeteng sepo riang do darbar hall ka bahar promotion road civil and community and rural development block di kecing temu ka bakongsan jungi bangi pelong kan ka recruitment drive kolong ba ngen ai kirin san dan dikilat kelinti dan bagi khon sama jongi kham tam e ki bawat kilat ki kabu bakin yo ki kam ki jam babet bapiang bantrai na kam ta jongki te ka bangidon mentas ngi kam dei e tang hapo jong kari India ka jongi bringidon ru ki overseas placement ki bangidon ke jing tumu bangin pai khna sabar jong kari India tikani ka singi kalong ka singi bangi screen la dengi scrutinize ki khna ki ba bet ki bapiang kham tam e bangin pai ki placement sabar jong kari India ha ka ba yamantang nagalyang jong ki recruitment agencies ki ailat ni ko office bangin le ka preliminary interview but hadien jong kata nakalyang jong kini recruitment agencies kin sawan banle seka round ka ba kin sabut hadien ti nakalyang jong nga kum skill development officer ngaso ban pintu ya ki pajba ka dong kathan bakin sim kini kalat ka kabu khamta me ki khun samla ki baki sngo ba kalat ka kabu na pta jong kam don chu andrei ni ngaso ban pentip chepi ba ka dong don kalat kalenti na pta jong pi khamta me omtang ba phin yo ya ki kam ki jam ki babet ka babiang dai na pta lese kitu ki bamla bandan ka sap ka ba ki la bantai nam ta ki kam ki ba fer nakalyang jong kam Meghalaya State Skill Development Society ni ai kalat kalenti pi ba phen yo ki skills training ki ba fer na po jong ka office khnang bala da ki recruitment drive kan wan biang po jong ka district pilab ni simenta bat kan long lese kalat jam ta jong pi da ki recruitment drive kan wan biang po jong ka district kumba kalong mentahi ki candidates ki bangi sim na ka banta ki recruitment agencies kalong ba kitu ni kam perkhat kitu ki badan ni ki skills training ba lese na banta kitu balong eligible ki ba kindon kiri ki ba mdon kam banle ki language training ki wepat kiri ki ba kanthop kum ka Japan ke Germany ki don ki jat kam ha ka ba nginam la ban pha direct ki khna chikini kiri bangi don kam ka language training kan chimpon adu andriu bana adu sisnam ni ai na ka banta kini ki aspirants ni ki tu badon chintumu banwan chini ka job recruitment ti ka don kam ki lak no ki kim don kam bon than ki technical expertise lani ki wei ni wisem klon mlang ki freshers ru ki bakila banwan ching recruitment drive tenang ne ngin sa shortlist mangi kinu ki balong eligible but hadin kata ki ndalawan ki recruitment agencies kin sale ka badan kam kanam shong ya ka bod jong ni jong kam Meghalaya State Skill Development Society ndringin sa shortlist kinu ki bakambiang tingi expect ba lakum kitu ki babet hinginam ngin abi kalat kalenti na bla jong ki kana bakin yo ki ka kabu kin cho Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family.
Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.